ki khubor ka bate se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka arfunyo tarik unaitung kadai ka Sngi sa akan mau ya kajing klat no jong ubriu ubapau hasat la ka pertei. Ubabaro kia iet namar kajing long sngoret kajong u. Kajing yo i jengai ha kajing temu. Bat kajing no senyang jong u syakasayan bat kapule putih. U Doktor APJ Abdul Kalam yau balatip ru kum u missile man ba iet bat u Presiden ba Khatduh jong kari India. Ula klat no ha kapor ba wan ban I lecture ha Indian Institute of Management Shillong. U Doktor Kalam udang yai beteng ban I mensiem ya ki pateng. Nado ki program rocket jong ka ISRO hado ka jing angno jong u ya kari India ka balaroi ka pateng jong u ka ne hagi kamera kelas ki jaga puli bat ki jaga tes bat ki twei donot ha ka lengkari. Wat laum don syo bat ngi u Doktor Kalam udang long ka jing syai bayalam lenti ki jing pos niu jong u ki dang penwandur ya ka lawei jong kari India. Ka Dr. AM Karbamon MBBS MD Consultant Medical Specialist ha Bethany Hospital Shillong kadai ka wei na kibalayo I Khatduh yau Dr. APJ Abdul Kalam kataru ha emergency room jong ka Bethany Hospital Shillong kadai ka ni ka wei na kidaw ba ka Dr. Karbamon kalatho ya kani ka kot ban im ka kerteng bat sa kanam jong u Dr. APJ Abdul Kalam ya ka bala pelaj ba ha ka arpunyo tarik unaitung arhajar arpusan daw Dr. BDR Tiwari Commissioner and Secretary Government of Meghalaya How Sosotham Auditorium. Kuwaiti kadai ka jingya kendu jongahi namar ba ngadai mga I attending physician kapor kyan ra I former president chapo Bethany Hospital. They after all these years kala di shpausnem menta min sande idap shpausnem ka Sngi lingku snem shpausnem ka jingya jungi. They ngakwa banthok kan man pensa jingkan mau mo man pensa jingkan mau ya kata ka jinglong ka jingja kabajah tu Sngi. Nomor menu betib menu bala benyo I tang mga nga bala ban narit ban Ïathuh igi public ban Ïathuh igi pajba bakal jayu ha katu Sngi kan. Ha. Nomor kidon ki conflicting stories mo kiwei kilaban penmi kiwei di kilaban penmi kiwei tang mga badon hang tu ngala ban penmi em ya ka kaja shisha ko no takda ban pensa jingkan mau ya kata kan ngasa thoi kan ni kot. Hoi ngala ju tho nga ha ka hau 2021 hak podon ka lockdown second lockdown nga release nga publish ka wi ka kot ka novel ka kerteng ka full circle but kata de ha kan under pen name Sherry K aklem tho Doktor Karbamon tu under pen name khabar ka tu kadai ka novel kam dai ka non fiction kadai ka novel it all started kumni kan nando porong marang kena borba ngidang ret mo ngeskom tu nak bhaban pulih kot yang kata te haki nadu don gitu ki library card nadu state central library runga don library card menshwa udon utu evergreen book depot hangti hajan ayu hajan post office bushi ai kot mo ban pulih ngidang ret shim kot kan yang tu ban pulih te school libraries te hadian la kham he la ayu tang la sedang menthiet gi kot jong ban pulih te slowly it evolved ngakwa kan bahwa ngala pulih do kan ni persang ngan man tho mo namar ngi shimnian hi ban tho ki articles ki journals ki te menta leng last time hat por lockdown kawan kata ka jing berkhat hanga ba let me try my hand ngan persang no kan man tho mo ka wei ko ka kot how is the reception te katu ka kot kai biang kayat ka biang te kan ngadang tho sa ka wei hi ka kot kadang in the pipeline ngadang tho menta tang ba in between ba kawan no kan ka inspiration kai ka jing kwa tho kshwan kan san kata ka jing kwa tho wang ade ben pensa jing kan mau ya kan ka jing ja te ka sawan ngan tho ya kan ka kot kai mesti ga ja ta mo kadai ka Sngi mande ha ka tu ka snem ka ha Sngi mande te long la adep UPD shwa la be UPD te ngala adep kam kloi te jat mi don function hieng part after few days ngala HPB gen ong li thi jing thiet shwa mo khandian te la HPB ngala phone ni perlok ngan la janman tingin saya ya di saya ngasi one rounds piang i patient jan mi pej mo itu kam serious ye check reports ke te ha ka tu ka Sngi perleja traffic jam lo ka jur ada le hapo Shillong jongi te ka block hi te na wan mi kandu shu perlok la elek te da ngadon hang tu ya kandu tang ti doktor emergency te le di sha la rounds no rounds
Ngadang round si, Iwan is sister, staff nurse, yang ingat, doktor ka phone. Ki phone ni pin emergency, urgent. Like chim ka phone, entah. Like chim hang tu po nursing station, dan tu doktor na emergency, tu tumlong beriu syuk. Ma'am, the president ngapa nak skong hang tat ka jeng kendin mo president you tan berkan saya ibi. Te hadin usim utu 8 Jong Abdul Kalam kan Srijan Pal. Doctor, the former president has collapsed. We have brought him in the emergency. Please come down fast. Hang ta tengah long beriu syuk. Kendit long prepared mo ban kum kata ka ike ini menuju poi berkat. Dan marek kan cepat. Tekat bermarek telefon dekat kan Doktor Sailo moi try trong hospital. Hang ta lele ti ong ngadan sedi mapur. Te kalau syuhab waktu jonga marek dapat yang tu apa. Te kata tu dang deh hak syok mo ngarok ngalong hak syok dapat yang tu apa adalah UI pada la Ïathuh gitu kinas kidang ya tahu BP tahu di medical officer la pej la examine ya la tong don cardiac activity dan pulse dan BP syok te hak tu por ban declare not re mo ai jing rap hi dah kumno ru ong gitu yelet cha ICU ra cha ICU wheel itu ke trolley itu ke bed cha ICU let wood cha ICU pot lift to 8 Jong Abdul Kalam syupet yang le tu we trying our best la poi cha ICU hang tapat ha ICU nomor ba la phone ni Dr. Sailo ti la phone ke ikun yung Dr. Sailo Mr. Peter Sailo khasai tiang ide CEO Jong hospital ti la wan gen ti la phone ki bagi doktor gi la yawan hi tingin saya perlu nak cha ICU tu depoi cha ICU gitu gi hang tu ki patient gi don hi gi badan lupa ICU mo ki lai lengok hi tang jing huri-hura kata-kata tang ba kitu ru ngilai ya kham pelat jakan kan kendiat bani privacy kalau ngom ta kan mainly te dala long gum tu pan dala as a doctor kan mungkin doktor ina long no one patient bukum no ro ci sien bulat thia hang tu ngila kata ina pe ukum patient dai dah kata kapor ni train no kum ki medical professional ngimdan syuk jing perkhat president ne kum ta ha perkhat bet bu ude patient will try our best kata ka dai ka long ta kan mo dai no will do the same the president do same thing kan your medical instinct, your professional instincts kick in there. You'll try your best, whoever it is. Personal experience. But hakato kapor, ba kerja kum tamu mju expect. Mar mju poi expect kita bon wan poi tau Dr. Kalam sini mo bon wan yap sini mju poi berkat. Mar ke first time bangadan the closest encounter mon omok ru tau Dr. Kalam saswa kan ni. Kadai how 2002. Dari benai Oktober kan mau ha. Naman long dala jam ni sakit mau kan. Ba kedai long bangawan syeng te hang tai jan DC office sya ngawan na PB syabat kali syabat la blok hang tu namar ki ong ba ya president ayat kali president tip kilet cai kawan ke convoy tengok ong president Abdul Kalam ta lai persang mo ni ayu dai mui dah syuya kata dai closes encounter te hang hadian pak kata apa tadi katu sian hakan ni te kalong kaba ngimla man perkhat mau pun wan yap bat ngi chen kan wan poi bat ngi chen handai ka dei pat ka ka ba ngi ka ai jing kai ngi ka wei ba Abdul Kalam badai balatip barok ka wei ka perthai mo bu dei respectable dignitary dei scientist dei riu crowd jang perthai handai ka jing yap jong pat amar dei beriu besarong dei beriu beleret naduk ki por ngi sitem uhi kai na school inspire na school visit ki college ki henry umdei ubasarong kajing yap jung ru kalong umtai umdei gum rius crowd umdei sarong ulong hi kum para brio kum kajing lere kajing sore jung kajing yap jung ru kalong umta barakot ki long positive barakot ki ong bidei ben tho na mar belai ba ki barakot ki kwa mo bentip ki don kata kajing ang nut bentip kejayu kanya kata ka last moment jung Abdul Kalam one clat hang ni hasilong ha Bethany hospital barakot ki ang nuat te dengar athoi ni kot dikilayo ban puliru bro ki sngau tenat ki ong namar belai ba ngila man sngau thu ka jimenta ka jayu ha tu ngi kalong kumno ka jingche ka ta ka ayu tiki staff jong ka hospital ru kumno ki response kalong rapid medical response te ka medical response te was flawless ngala ban ong moi kata rapid medical response bar khot ki trei la kam ka yat kum ka de ban yat tang kalong yang official protocol kin mangimtip nemo ya kata tingi up ka jingbet ni bahe ne ya ka bakan ya proceed kumno
hadir nang ta bengin hand over shano ke body bengin declare kumno bengin ni ayu kata tinggi hap abi kijing bet jong sarkar ni mla ben lehi ke medical protocol ber ka ayu hab Bethany te ka biang kalong ka perfect shisha Ndai yang kata official protocol pak hadir nang tu te kila shimti pat ka army ya ka met jong Abdul Kalam la ra pat ka army hadir nang tu kisah penyanyi makipat first thing apet mi ini ngakot tengok mga ong meneh bukan sak jing kedmau ba page ni kajing kwan khalat jong president Kalam ha Shillong first thing kabu ka Shillong firmly on the map ngo shwa ka ni nga shet ngala pulis shabar ngala tre shabar kibreu in the other parts of India kilong ni ka northeast ka diga we ka jumble ha tapi ong ada na Shillong ki pi thu yu ta da khat da kerteng pat do na aizol kim tip mo ki perkhat kita ki aizol ki Nagaland ki Mizoram mar ko ki ju kim la ban differentiate different states ne different tribes ne different people te kane ka jingja ka wan ka Shillong long firmly on the map second thing ka jing klan no jong Abdul Kalam hang ne ka ayangi ka jing sneng mo ka jing hikai ba ni de ban long always prepared as a hospital as a doctor as a state ba ni ban long always prepared anything can happen at any time nei bangin long ba oh ni jayu kum ni nang nim not respond kata ka de ka second thing bu hi kai ngi ka third thing bu hi kai ngi ka de ka ba ni de ki long mo ki ban long ki bas ngau rit kim de ki long ki bas ngau he kum ma u one hapo I am on I lecture without fanfare without anything ulong bri bas ngau rit tingi ngi de ban shim mo ya kata ngi de ban ngau rit ngi de ban long ki bele he ya kata tikum ga jingkali jong pi pat ba ka ba pi ong ba ngadang mun em man thoi ka kon ngadang mun hi ban tho ngadang don ki kot ki banga tho menta ki don ru ki journals ru ki articles par ki don ka don ru ko we ka novel ko dang work on menta ka bade shpang ka cultural aspect jong ki khasi hi banga kwa ban i shabah ri ki we ke te ban tho ha ka form jong ka non fiction sometimes it doesn't kamla ban penetrate te shaki brio baro te ngam plan ban integrate ka culture jungi in a form of fiction bakan longkum ka novel bakan spread widely bikin yo bagi brewan yo mat lem kan ka culture jungi kin tip ka culture jungi